KCTV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Phi so pa ban ai ki juba ki belong specific ni kong engan khot ya ukertong na ka party BJP iba David Kharsati so pa ba ali ba hang ni onom ya khuslai ngan sa play ya karen san ya phiru ta ba ai la chwa yanga ba David na ka party BJP hitip menta ka BJP ban ma phiru menen nang tu phiyeng phi ong ba ngiyeng hakata ka anti corruption plank ba kadon kata corruption ngiyeng halor kanong rem anti corruption heringa ko ban pen phai pa di jingmut jing perkhat jong phi bat jong ilang baro ya ka jing ong jong state president jong ka National People Party hangni hapo Meghalaya iba WR khalukhi ong kumno ya phi ba ka party jong phi hakawe ka por I ong ba BJP is a paper tiger kat kata ka jing sha kren ben ka jing sha I ben ka jing sha kdo balai phi klem mi nak sarkar balai phi don sa ka coalition MDA but minta pat dah kanu ko conviction fi yeng hang ni hapo constituency ban ong ngiyeng ha ka plan anti corruption so pa juba hot nga jurba pi hang ni sarkar hapo Meghalaya jungi lasen syar layalam daka NPP nado banongkong nado basang ya ka sarkar arajar khat pra ngilaya rai banong ba ngin ya trai hado bakut nyo iya ka jing keren jongki ki keren menta hado kata-kata tang baki keren ya ka ai ka baki keren ki keren ya ka ai baki kile dalade maki ngi kumu ayu kumu kum ka parti ngi trelang na marla dengin wengru kamdon chimetohi yo iya kata te ngi ya trei bat ki ban pendap ya kecingkular bang ya trei do bokot te mentapat kimi kita ki cingkren jengki ha ka ba ka ai pat ka jing yarap lene ka barok ka bakiyo kedai lengbana ka jing yarap jong ka PCP na po Delhi khulai shibon to ni thap ti sit nam sai ba David wa Jemino ngani thu hok e phi mo kum baja Hamadan kum ta ngar ngon ong bai Hamadan ngedon Hamadan menta Kibre menta ya ka party jong phi ya ka UDP phi philong kurtong jong ka UDP na ka constituency nong thamai Kibre menta Namadan Hamadan ki ong ya ka party UDP bakalong kata ka playing safe party dalong kumno ru dawan manu ngite ngindon be ha ka sarkar dawan uturu ngingin don be dawan uturu ngingin don be ngalai le ban yet khandin but please correct me if I'm wrong ma thai kapor hakaba thikrem don but kanu ka sarkar syndrome kadai ta house name 1998 nga thai shwa kata but hadin kata pidon be but baro ki sarkar you were always a coalition partner tamang ini klet di por ki bla le ngin pe ki sarkar MDA ka pamenta katu ki jingja kija The Honorable Home Minister idi na party jong phi The Honorable Education Minister idi na party jong phi katto ka ja hapo ka state ka jongi kinong hikai ki thia hasuro balai ka UDP ka snap jar balai ka UDP ka play safe man ka pot but balai mentaru ngiyo sngo baka UDP is playing safe sa kublai shibon Dr. Benjamin ya ketuka Cingkeli na kalian kajong pi ngayoru ya kan galat ban pensyai ti jongi ba play safe baningkong nomor hakani ka coalition government amdei tang ka UDP ka badon hakani ka sarkar ka HSPDP ru kadon ka PDF ru kadon ka khanam ru kadon ka NCP ru kadon bat kum ta ter
Mendai bangi play safe. Kebaar nakaliang jongi ke parti UDP. Nomor bafi laong ba hakipor ke bala letno. Ia don lang haki sarkar. Haki coalition. Andai ngakwa bandong ipipat ba hane. Kita ki jingkren hawat kadai ke jing sisha. Haba pi job tang hendak mut de penlek kumno. Tambah tangan dia kuwai pat. Arhajar khat lai, hadu arhajar khat pra, ngidon hakaliang persyak. Ngijop rangut, ringi sim ya karai, rangba, bagi dibandon hakaliang persyak. Ndai bangi ong bangi play safe, santali gisnem, ngila syak sitom. Jenre warladang isyak sitom santali gisnem, naga prasit, ngiher syakah ndriusit, House nem arajar kat pra. Ndala tahu ya kan ke sarkar klek haulang keno abak UDP ke rong ser. Perkat mapi pat ba. Lada santali gisnem ngila don hakal yang persya. Arajar kat pra ngila akhir naka prasit syakan riusit. Bat mentah pat bancu keno abet baka parti UDP kalong tang kata ke rong ser dan ke timbi. Let's say kalong babaklah. Genre ngaku abandong tangan ni gawe. Baka UDP ru kayang halorkan ni nongrim. Bahag ketien pareng ong unity and stability. Ngikwa bandon kata kajingejan kajinge sultu jingmut kajinglong kawe. Jongi kum kajat benrio bat kipat ba nongsong snong jong kan dikajat la Meghalaya. Unity. Berkabar ketika stability. Ngikwa lada kadon kenu ke sarkar. Kadai bandai ke sarkar ke baskem. Lada kamdai ke sarkar ke baskem. Kanja ayu ya kejela ke jongi. Kikam penroi kintut lut. Kasyong suk kasyong san kanumlong ke babiang. Wadai na kena kadao. Ngikum ke parti UDP. Walada teng-teng ngihap bandi ya ukuli ubat ketang ngimban se ngihap bandi ukuli ubat ketang namar ba ngikwa bakan don kata stability haka sarkar kenang ba ki aka baro kinyat bet ya renti la kadai ka roi kapar la kadai ka syongsuk ka syongsan kabalai hoi pilabo ya kan ke jengkeli Education Minister uday naka parti ke jongi, Home Minister uday naka parti ke jongi. Nakaliang ke jongi kumagaloong mentan tang riungun ngijom. To kidonbok kini ki MLA jongi kiyo banbat ya kene kam minister ti Henry. Habaki MLA jongi kile ya kanu ke babakla. Nakaliang ke jongi ru kum ke parti. Ngim sim skapjar namar gi juong berabor baka party is above individuals ka party kalong halor jong ki simet hadin bakladon ka jingjia ka jingi ki jong ki nohi kai nakaliang ka jongi swagata ngilakot yaw education minister banyakren Hakabai day bat kani kajing siu ya kata ketulop dan kata ke enhancement syakini ginohikai ti henrai pat pihapan sekolah tu kani kawai baka pelatengka mendai babat u education minister ke pelatengka ubat u chief minister jong ke jela Meghalaya ubadai nakaseng NPP bat mendai nangani Hadin ke jingjia ke basungsi ke bajah hamulai ngi nakaliang jong kaseng UDP ngilaong ngilakot ya minister jongi ban ngilaong yu kabhaba pinher syukino kum kataru kadon nakaliang jongi ndai bangi ong bangi asya ino lada don mano belale bakla nakaliang ke parti ngin syuada rabjot kamlong ke babiang kalong kumju
Hakan long yang long sem. Ukpau laban perkat nak kemui. Kekemie laban perkat nak kemui. Kikun kilaban perkat kemui. Kedon kecing pier cingmut. Hendak long yang ke long sem tiga long ke baskem em. Tinggi kuah em. Baka sorkar kan long ke baskem. Kijing duna kijing bakla ngihap ane kedo. Ngihap ane penbet. Kamdei ba ong ba nakaliang ke jongi kum ke UDP ngisap. Tamang ngihap an sngothu kan ni kawai. Bakum ka parti ke bahe. Hadien kijing dawa nakaliang jongi ru. What you minister MLA jongi. Hadien kata ngila call ya ke explanation ngila khot ban bishar benya ya ke baro but hadien mangila bishar benya bhai ke baro khaddo khadwai ngishim ya karai kum ka party dak kenhun ka collective decision ke babah tamaya mangidi ban le bat kata ngile nakaliang kejongi ngamong bangi biang nadong sadong kum ka party sibun kijing dunaru tangba ni persyangkan ban penbet ya kita ke baro kulai sibun kin share wai tang sisian san snem. What about their future? What about their career? What about their career in music? Pet kani kamadan ba Charles kani kamadan ngani thu yupi uklum khna u yele kai hang ne kat dem be thui man ka ski shuti uyele kai hang nie man ka step uyele kai hang nie ka tdem be thui tep unia khlan ne unia yo pang ne uyele kai hang ni Ramadan people long football tournament hakani Ramadan hato kampha ban ka long football tournament siang du artificial turf hakani Ramadan Sobha ba Charles Juba bingni ki jingkli ki bedai bat ka menta hakabedai baki khun samla joka constituency ke jongi English bon doctor ek ki jingkli lai so teli ba filabo ningong e ngakwa ban pensai ma jongpi barakbat ki pait ba kalong ne aman lagi election ngala khun ki election na rusnem arajat lai nasarun kham terter Tinggi sis tahu kijing ruai, ban penbena, ya ke mengikut ban keren lah ni ke kemuncung muncul parti, lemba, kinong ruai, kinong tem, juga senang kata. Hak ini ke kintiru, borok ki parti ki tahu jeng ruai, ndai tengah parti ATMC, ndai ngai Kalad ya kinong snong Gracel robbed me Ibala Pau Namha as a singer, a composer and as an artist, and she has a YouTube following of over 7,000 people. De mai ibaruai Sagawai jiruai tu dan ke group nang ni nang thumai dia YouTubers ai kalad yaki. So all the songs ki bangir tem pius ngo doctor papi ong ki jing ruai ki besutna kadika sap kapong ka talan jong ki samla ki jongi namar kata kadau ngakwa ban shim kindiat ka manifesto la divisha ka Meghalaya Music Promotion Board along part of our manifesto to set up to promote the state's musician through training and assistance with the vision of taking the local music to the global stage. To formalize this vision, an annual corpus of 50 lakhs will be set aside, and this will be used for training and promoting local Nongtem Nongput. Nangta Piang spangkering Ramadan. Hang ni rugadan ke sports policy ke jongi ngadum puli. Ramadan ki bang dah kasih gang ni ngato dah keparek. Dan keren dah kasih. Tahu. Awa ajar khatfra. Lapan bena haying dorbar thawan joko jela. Bagin wanra ya ka arjar arpuar game national games baka national games ha Meghalaya ka salong. Kemen lut borok
ngayeng hadorbar ngakili yau Chief Minister Bodan Buram Jungi. Honorable Chief Minister, ngingi dan san hindrautili ki madan tang hasnong nong tumai. Berkata kalong halum pengat, hamadan nong tumai, hapokse, halum singain, hanong ra, berngakudoi ko umpling ru, nomar kade gawe kesong kebahajan ba berkonstitusi Jungi. Ong lada fim siang yakini madan daga artificial turf kumnongin bin lekai bin train yaki athletes ki Jungi pagin job ki medal agi tu aga arfu national games arjar arfu Bodiya kani nungana race hadorbar bagi day ban pin semai ki madan ilong yang ibasang ni ong inga bajals pide ban siang yaga madan nong tumai daga yu ang tu kana kren ka yang dorbar but we move pilaban de apokse one sports minister ba Bantay Dor Lindo ranked by director of sports ngong yakani kamadan ru ong ba Charles Wat Kuslay ngala thep haga scheme tapi mat kala jaga scheme and haga policy Jungi pisapet Kot ki modan nasional apa mo nang tuai konstitusi ki deben yo am nei ta konstitusi Jungi bolong ki jela ki modan ki dongi bolong ba itnat kenapa ki kena ki samla ki Jungi ki yo belega ben bitbit because the sports naga sports ki deben yo ka kamai ka gaji am kim deben kutang am modan nang tumai ki deben yo lad kumbagi yo lat ki sports persons ki le shabar naga arm wrestling naga ni katai ki wana ki laurel shaka state naga boxing kum jo my name is them wani we samla badanong thumai third position haga marathon ha Bombay uya third position these are our sports people and the sports persons the sport policy Jungi can include baro hangdo the Wat Kuslay the TMC kan pet yaki negeri sports person yaki madan kanu gini tengai kuble shibon ni Dr. Benjamin we ai nga kan lat ban pin shai alor kini kimat bahila kilinga kuble shejargo Sanpos nem ngila yo ban ngi celebrate ya kata jingdap Sanpos nem juga state ke Jungi Hinrei umdon AA umdon development kong bani ngane thu ye piru pitte bha hagini ki Sanpos nem la bun term snem la senshar hi daga Congress party ngathrai palat ya ka arpusan snem ka senshar ka Congress party one way or the other ti haba menta phiyeng kong bani bat phiong ba umdan development la Sanpos nem phiong manumpet kum tu yang phiong I have a sharp memory phiong haba phiong kum ta umlong kum ba phi you are shooting yourself on the foot fikran iben hi daladie yeladie kubli shibon Dr. Benjamin yang tu jingkeli hot kedai gajing shisha bahwa lagi keren sepang ke jela ke jingya lenti ke jela ke Jungi ketika parti kongres kabaran hak jing sensyar hak tu islam katu gilalit no bat kala dai ke belas sensyar slam hi Henry and ong let's say kala don ki kenram bat kata ka bamsap bompong ngamla ban len ya kata bakala don ke jing bamsap bat let's say ki nong yalam Jungi hak tu ki por ki belalit no kala jor palat ke jing bamsap Tingi ong ba hakan ni kasin ka pemerintah ngi don ngi sei ginong yalam kiban hamai bat ngi kular mangin rat ding kong ya kata jing bamsap nama kani ka development shisha la duna shisha ka dei shisha ka jing shisha kata bangi duna ba bat umdan ni ai ban so sarong bat ngi ong ngi ka party oi ka ideology jang ka party ka long bangin trei hok bangin trei ka jing shisha nei lese kani ka lat mentah ngin miet ngi mi ginong mi khamat ki bat hamai bat ki kita ki ki barim ngin trei thamai da ka barat ding kong ya ka jing bamsap kata kani ka wei hi ka daw ka bale singi klem yo ban mat ya ka development hakiliang baper namar bakala kamdan kata clean governance hakini isnam ki blalit no lesi ginong yalam ki bamenshwa lesi mo kladon kata ka jingsha kan tho ka jingsha kan no ka babun bha tingi kular bahakani ka snem hakani ka term ka mentala dangi wan ha ka bor ngin rat ding khong ya kani ka jing bam sap bat ngin pet ya kata ka governance ka bashisha ka governance ka balong hok
clean governance ang tangin sala ban poi sha karoi ka par hakiliang bapher tang hang constituency ka jongi hinrei wadru haga jelahi borok away namar kumbangi yathu mene bangi la ya ki yeng keleng kum tu gish dong bapher ka long ba sosi ba kini ki scheme ki badai hok ban yo kila don lupa kemeli scheme kila don lupa ki scheme bapher ndai kim poi hok sha ki badai ban yo let's say dai katahi ka ba penduk yang ya kata karoi ka par bat ka ba penduk nong ki badai hok ban yo bat ki department ru kam don kata ka jingtrai hok haki department ki bapher dai na ta ka daw bangi khlamat ya ka roi ka par bat ka sa din ba ka jela ka jongi ngila don kampat ka jingkala ngila don kampalat ka jing senshar ka pathamai khoble shibon Dr. Benjamin kita ba Tony gawe ka advantage ka ba maphi bar ka party ka jong phi ka don ba kalong ba phide ka party ka ba thamai phide kumboong ki brio a fresh party haba phide fresh party fidon advantage of newness. You are not tried and tested. When you are new and you are not tried and tested, stok paban kular nang to sok ha hede ka jingkli ka bami ka long kumne ya phi ba de ka party ka jong phi ha ponong thamai constituency phi on clean politics hadu kat no you will follow through on your clean politics. Please vote Dr. Benjamin ye kita jingkli ka jong phi kalong ka badai ka phi ong phi ba ngi kita ka party ka badang thamai bat ka nongrim ka bangi penyeng ru kadai hakata ka jingkli ka jong phi hi ka bangi let cherum sheneng but ngialap hiru but ngia keren hiru but ngia kentu hiru yaki para nong shong snong bakani ka party ka yang hakanong rim ka baskem banyele persya ya kani ka jingsniu ka bangi ngimat tanga ka constituency ka jongi hinraya ka jelahi ka borok ka wei halor ka nong rim jong ka clean politics kalong ka badai ka bafikali hadu katnu ngila ban sustain ani banya limba kata ka jingbot jimperkhat ka jongi ha bangi keren ka clean politics kalong tangum ni vi Dr. Benjamin lada mangi kum kinong shong snong hi ni asnok tilang bat kata ka bamsap ka bangpong kalong tangkawei bangila pen herdor ya ladi shimet ya ka yeng ka sem ka jongi ya ka constituency ka jongi bat ya ka jella ka jongi bat dei ha halor kata ka nongrim kaba mengingi mi kum ka party ban keren man kapor mengi kwa ban wanra ya ka sensyar ka khadar ka bakhoi lani ka clean governance namar ngi smotho ba kat ni ka jela kala hiar hiran lani kala poi shatdo do ha baro kiliang dei tang kani ka jingile persya ka jongi ya kani ka bamsap bat bagi keren halor ka clean politics bangin wanra ka sensyar ka khadar ka bakhoi ka dei stang ka tahi ka bangila ban syanya hakani ka sensyar ka khadar ka bamanta umdan shu da ka wei galenti kat chabangi phai kat chabangi lai ngi I ka jing e baki para nong song song jongi ki mat hato fi song dei mo ba san phoi tili ki snem ngila da banyo e ka jella le jong ngidang don hakiran san kum kini man la ka por si sen san snem bangin ha ban hala banyo ya ka hok ka basic rights ka jongi kum kinong song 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 dei kata ka dei ka pa mga bat ka party ka jonga ngi hap banya kersiu tia biang sa sisin ya ki para nong song snong ki jongi tang hakani ka constituency hinrei ya ka jelahi borok ka wei ba enough is enough kala dei ka por yangi kum kita ki khon tipriu tiplei ban mi shakmat ban ya lap persya ya kani ka bamsam but dei tang ka clean politics the only way out bangin yo nang ni shakmat kalenti ka pakhoi ka basuba Pintip si mentai you are the apple of the eye jong di beri ni ki asu tenang bhai pi ai ya pi ngam so nang ban kli ayu ya pi shisha nama bang kadang kendu first time ru tangan chukli pi tangkum dia ngayo kem I kendian ba pi ong mene ba pikiran bat ison ni jingmut jing perkhat jonga pi ong ngayang election hendre ngaklemle ai ru long in terms of campaigning ngaklemle ai ru lada phimle ai ru te belai phiyang election Dene election is brutal there. Kadai kemarin thama, hab yamaj baik. Dene te pemdon plan si nang ni sakmat da phiyang biang MDC kala ajan MLA kan wan biang. Nang ni sakmat hado pemdon plan si banda mobilize bha ki supporters ki jong phi ngomong ba pemdon kam pisa. Hede ba pin mobilize ki nong tre ki jong phi ba pin la ban le kham ha in terms of ya ka job karem ngam tip. Henry in terms of organization
ialah dia mereka campaign ke jong pi don ni ban ong ye ki perlo ke jong pi halor kata dia kata kum ba ong ba mene bang khamne di tang hat kopot MDC kan hatu MDC bang khamne ma ha te hatu ka MDC bang khamne tang ba long tu kopor pat long kata ka jing thmu jonga kan nga thrang sia ya kata jing thmu jonga de kum kini ki ma ka pil dia kata jing thmu ka jing thang jonga pat long am kwa kan makan long panen hoi kum pa fi ong ba ban nyele ban motivate te kum ta kan kum ba ngar long fi ngaya yang more kum long supportar ro ngam dan ra kum ba bandale kanu ngam dan long bi maroi be namar balai le si ngaya ha ka hok ne ka jing sia ngam tep ma ta kan bi namar kan ong IPM ha ka jing ya jonga kan kasan benai no benai kan kapen i sya yang akan yang ka partai ta namar balai ngai ba kibun king khang selamat ki beri jalo jong hi kan di tang kan ka konsensi jong i hari ka boro hi ka me halia hi kan ma te hata kan ngaru ngamso shani ara ino ngamso shani ara namar bapet ngakum kini kan BPL ka te ngalayat ka tu am bon kinong ki riu ki ba dan hok sya te banyo ki myo ara balai ba ki myo ara namar ki bon ki BPL ka ki yo ki bri ki bamdei hok sya kadang ngapet ngamso ya hap kadang ngamso shani akan ino so kum kawe ru nang pi kini ka parti baru ini ki parti MDA parti ki badan bayas tok tilang parti kini ki baru kini ki parti am kimde re ki ba hot ki ong ba ai pisa sa tare taba kani ka parti baru am ngam pi kimde re ka ba the tang ha ka wi ka konstitusi kini baru ki parti am ki the lada kim the hai is ka sel ki the pisa sa jande health lada kim the sa jande health ki the sa girls sa baru kini ki ndri ki konstitusi ki the be kata ka pisa tela rakam the kawi ka parti baro ka the be te kum kani ki parti le si la ki ong ban the si ta ki pajba banyak ba the si ta ki leaders jeng ki iwe langla ba pen biang ai kum ki help nama mentang ilit sa help kum ka civil bun ki dawai dan ra bun ki injection ki drip bun ba thil na ba te kanu kan uduk usuk ujenjar bun ki jeng pang le kum ki jeng pang hat ki jeng pang kidney ki brain dan doktor te perkat banyak bathe ka bisa sigi lidah jong ki iwe pen biang ai tang ate ong ai pi ndokam nya yeng ra la job bet te so kum ta ki wir kita ki scheme ong bal aja kini kita dei lada piadon syak le si hakata ka option party dei te le banwat ken aba pila syong hata suki te yawat dam dei basu ya ut tang assembly ki kampat ya tre te ya ken mo te kata hi kan tang balong to nani sakmat le si na ka jing ai min sim jong pi ba mo te dambok kan le si na lala kamdi kan ka kanti jong bom thau banalor mo te le si yong thau pa le si MBC ru ngam tem ta balong long kam kata ka wi ka jing mu hi ka jong pat ka wi ngang pi lada kumnu hanong thomai pi sia tip bit tang ka wi ba nganya kon bit kat bangala ya ka helbet namar ngai pi ngam nganang long fresh maroi ngam patip ke kita ka scheme kita ke badi banwanra hari ngatip bitang kawe ka jingduna ka duna palan ha help hoi kum kawe ka seng barang kum ka SU kong ka first priority jengi ha state jengi education hari nga perkat pat hanga maroi ni dong kam ka first ka di ka help namar mentoyu ka ta spa partai na ka spa kami ka hari ka kot ka kya jonga jong pi hing mbiang te ka tai kan hanga te ba resibon te mentang kwa ban keli nai kartong jong ka UDP te how ar hajar khatra da ka popuro mi pisa ka UDP ka ai ka commitment show pai ba mentang ka kenti nin bab hi yo shabi ngai pose ka kalong da kompang tau shabi ulek no sasok tura how Konrad Sangma the mentap huan yakin biong kersan yang apa ba manyalat no garu kani ke pau sai kedang ba ka seng UDP kaya election klan no to pitani ai banong holor kani hagabai dei bat kajingya lenti jongi kam ka parti UDP lakren mene bangong bahau ar hajar khatlai nakaliang jongi kum ka parti UDP ngi job prangut ban nga kenmau tu kapor Dr. Don Kupar Roy ong yang ba Jemino pikwa ban don hakaliang persya ne
hikwa banyadon hakaliang sensyar ngong ba don upad ba jong kejela megaliang la aya karai bangi job tang prangut nakin ripo teligisit kabha bangi don hakaliang persya ngalong menai kani ban ilah sya sitom san teligisnem ngidang mud hajar khat pra kipat ba kin phai saka parti UDP namar ba ngila sya sitom sansnem ngila sya sitom ngi perkhat ba hajar khat prate ke UDP kelak banyo arsya kelak banyo laisya temana ka prasit kahiar syaka henriusit badon sibun kijingkeli balai ba ke UDP ka penmi ya ke kerteng jong ukonrat sangma komu chief minister ngi job tang riungun ke NPP ke job ladang ambakla khat khandai lani arphongut ke kongres ke job arphoingut babon ki NPP kidai narilum garu mdai nang ni narilum khasi nakalang kejongi kum ke parti UDP habangi don tang riungut ngimla ban diktit ban ong penlong no yo Mr. A no Mr. B como chief minister kasyong haka parti NPP namar baki yo bungut nang te narilum garu kin hap hi banjit lada yo bungut na kani ka khasi jan the hills let's say chief minister undai nari khasi jan tia bat habang ayan sharum shaneng na kren ni kani balai ngi kwa no you chief minister na kani gari khasi jantia jongi kamdei bangi asyun yu tau garu ngidon hagaju ka state ndai la bon snem ila yo ki chief minister nang te na garu hills ngiyong ba kaladai ka pali jongi na ka parti UDP badai na kani gari khasi jantia jongi bangin bat no yu lakam ban lialam ya ka sarkar wat menteri rangba udah bandai nak ni ke parti ke jongi kata kadai ke pensyai nak liang ke jongi henrei benong ba ngi kwa yuta ke ba palan tang riungut de ngi job tang riungut balai la trei borba ke pisah ke tengkah la trei borba ke pisah ke tengkah de nak ni ke dau ba naka prasit wala dangi sya sitom santeligis dem bandon hakaliang persya hiar teman syaka nriusit hagjing syate ladaki patba nongsong snong jong jela ki suthu ya kani kamut ba ka UDP kanio arsya laisya hausnem arajar khatpra hendai ke ba sotanat kalong mentah ka UDP kala klanbor bat ngilayo bongot ki MLA ki bawan man penyesuak ban ngi ke parti ru ban ngangit scam bahkan dia ke arhajar arpulai ke UDP kan long no ke tim hakan dia ke sarkar jela ke jongi ke belai sibun bajemino na ke boburam ngalamut ban keli gitu jing keli ong baben menen nganum keli syo ikla dep keli ba Benjamin hendrai tanggawai ke pasyon badenga ke long ketuk ba pi ai jubab ba pi ong ba nakabenta ka jing scam ka sarkar nakabenta ka jing scam ka sarkar phi la ya trelang no bat ka sarkar ni la ka le kumno ru te halor kata ka jing ong jong phi go kumta ngam te hakani ka sien kanu pin khmil nanti ba ki pat ba kindang shania biang haka UDP namar ngila asmutu lada kumno ro ngila asmutu mentang baro ki parti ki ongin wan ngi hagaro ka hagajing senjal rengi ki pat ba ngi smutu bakanum dan hi kanu majority parti mentang sien ru bat kan sadon hi ka sarkar drop bat kum ta ka UDP kan le biang ki jo ki kam kata kanong kajing yo i ke jongangam te ki parlo ka bedan ngi ke smukum no rengamar wai ngayo i ya kata balada pim kren hakini ki sansnem pim shimla kren ki bon ki banta ba pikir kren pi ong hakikot ku bon ni puli ki media ba pi kren kum de kum tai handai balai pidang ya snob ka parti kita ka de goi ka jingkli jong yu pai ba Charles the snap ye kita ki jing kren ki jong pi ki promises jong TMC nga so man shuli put na dia ka TMC handai
Hendrai nilai he nilai lang ba ngitip yang jinge kepada setiap jingi kadon ngitip yang jinge kepada hakaleng ki setiap keri India hi dia kitu ki promises laki hajar laki lak laki klur bang the ndala yo rung ka TMC ngasyu perkhat murai nang nu ken say kata kespa nang nu ken say kata kespa hatu ka TMC kepada na West Bengal hatu kinong West Bengal ken syu ailat ya kata sarkar kata ka parti wanang tu bukan syuan the ya kata bisa sini tang itai jingkling baban kelipi ikong banida bat iba toningan kalong kumju artak jingkling atrai nomor baro kumbal ong ikong bani baro artli kideki parti ke kongres komdei ke parti bodem kebalarim tamhi hendai kini candidate semata baro khot ki betmai sudah banaka PPP baro ki candidate ki betmai sudah baro pia kren ya ka jingkhot ya ka jing suba clean politics ndala rung hakambanan keti kumno pin ensure ba pin nam ya bit keti Kule sibon doktor ketuka jingkeli nak liang ke jongpi. Gi habban skautu ya kene kawai ke jing shisha. Bat kata ke jing shisha ke long ba hakan ke juk ke pemerintah ka palat khamtam hakan ke jelam Meghalaya jongi ban yo ya ke parti ban sensyarhi daladi ban yo absolute majority. Tinggi ong bang im hakan ke juk jong ka coalition politics dan ka juk jong ka coalition era te habang ya don lang haka sarkar namar ba mla ban cross yau ta magic number laipo tam to perkhat ma phi ngin ye le kumno kala don ru ka jing ong ka jing ben ka jing kho ya ka party mabalay ngimi no nakapor sa kapor halor ki issues ki baper Tendai ngakwa ban ong ya pi bam deite tanga parti UDP ke jongi kiwei ki parti ru ki don lang hakan ka sarkar khle khaulang lada pi kren ya ka BJP ka badon hakan national level ka BJP ru ka don lang bar kiwei ki parti hakan ka coalition politics tang ma nga syukwa ban ong tanga de gawai ngakan mau bana kaliang ka jongi keladon kejing keren ke parti bangi ngila ya kwa man mi no ngan dia tuok epi ngan pra hok epi ngang ada general secretary jang parti ngala yang scam ban ka por ngong ba kala bha yangi bangin mi no na ka parti kata ka de kejing kwa na kaliang jong asimet ndala point ndala ya tai ha ka parti nomor ka parti ke jongi ka de ka parti ke bahe i hab man skapru ya ke jing ajing mud jong ki babun balang ke ke babhatam me karai ke bangin sim na kaliang ke jongi sakawai mentan dalajan kini ke election ladang imi na kaliang jongi ke parti kinong kini kelas nang manle politics sakawai ru kidon ki boong balada mla ban thau sarkar namar ba mla ban yo absolute majority lada kawan ke president's rule hangta paden keno yano keno biang ngi ke parti UDP bagami nak sarkar dala sensyal nang tiena Delhi dede nak ni kadang ngong ba balai baka stability kalong kebadan kam hadu kata-kata habang imla ban yo absolute majority ngin le kumno ken nakaliang na jong ate ngani thu ipi bon ki ngam la ban sha tamba hakani ka sarkar ke balong kumni hakani ka san partai ke balong kumni ngin ye le kumno lada ma pi ki pajba pi ai ya karai ya ka wai ka parti bakan yo ban sensyar hi hakata ka porte kala along da kumwai ken khaddo shwa bangan syong ngaru ngala syarem te hadukan no ngala ban yasat habang ngamdon ha assembly ladi ngamdon ha kabinet ladi ngamdon ban yatai ban yasat ya ke ka jing snow jang sur jang upajba akan ni ka janla ngidon sabar ngidon ka parti kan no ngila ban le kata ngidon ki boong ya ka
ba jemino mino naka parti pila da piang independent ru pi jobbet namar ba kipat ba hangni anong tumai lada piang independent ru pin jobbet kum kata ru kadon ke jingong nganga ong ikipat ba hoi lada piong yang akan yang independent ngala pan yang man gaski ngan kerwit ikani sarkar ngan kerwit yu konrad sangma ginong te kat ba jemino ti amdon shubi jat benriu Rai to ang mapi marway la nakajob ngan le ayu la nagimdon ka kanhon ka baklan ka baskem ngan le ayu marway pila man sandur ya kan ke jela ka jongi marway pemla ngidon kam namar kata ya ka tim ka baklan ka kanhon ka baklan ngila man ya piar jingmut hang ne hang tai tang ma kan mau ngidai bandon ka common objective ka common agenda nak benta ka ri ka jat ban ri ka jongi kublai shibun Dr. Marbo Flakli ingat ko tingkiliba ne ay finyo yung to kapisa ngan pai biang siya snemar jar khatpra but hak to ka budget session bangilong yung ba Preston Tinsong Deputy Chief Minister yung ba ke sarkar ke duk namar ngimiyo bansalan ni keduyong buat ngido ya ke revenue ngong tanggoy shwa bakan kang keduyong ke Department of Mineral Resources DMR ke dia ke shalan kadlai hajar tengka we shalan citrok ika jo ke shalan hanostoin hajuai unang khai uthi da kador silak kamut lata bithi da kador silak bidang yonong lem kumta modo buntit hang tu nga ong yu ba Preston bele ong ong sarkar kain imdei tangi marway wajindala plak kentiu ika dor shalan hadu sanpu arajar shausha san hajar tali kitroki ay man kasngi katugo sanspa sopo klur bopiong tang si benai pelakamai kami dekat jingkain kain boros sistem toh kebaar kisnong kijila ki bom duyong ki bisa kumno ilade ngong yu konrad sangma bu ki brio ki badan ki degi experts haki feel ki pair ban yarap yepi ban I the kinja advice kumno ban increase ye revenue generation yonga state knamba pinla nomor kumu emili tang melalong emili ti ngimdi di beri boti blood kam doktor hapte doktori Inre hatu kupor ki jubab kumno emi dan gibril apa government ang what iben yakir dong sok dong jonga Meghalaya ki bola dan ke jing start ki bapura ki bola tray ki kam ki bapero kum ki IAS ki IFS officers ki do ki kloy ban ai ya advice ke jongki claim the shim tang si tengka pisaru panken kumno berkamai kan ong yipi ye kini ki scheme haka revenue jongi ka government of Meghalaya akini sans name 100,000 arspa kandai pulai klur lada kalit wan kan yo magidan gibon ki revenues kim patlit ship ki raise ka bill ki patban bisa tetapi shim ka list ka dan hanga hado recovery of areas hado 100,000 klur ka scheme bagi kular di ki youth bat ki long keme kaditang lai persen jong ke GDP
Tanglay persen. Sanspak lur. Kamdan cingeh, doktor. Benwat la defidan ke mensim, defidan ke jing terang shisha. Benwat ya ke revenue generation. Kibun kilat. Tambah omdan berkuah berlai kata. Di nak kata-kata kat bohong. Ongim dan pisah. Hayeng dorbar ngayeng. Aga por kubit ngong. Pimdon pisah sim ketulap juga sistem ngong. Buat kira sim. Om mga ngatip makatulap juga. Kalong tang sitda. Yang tunan kamu jongki. Ini ngamut pun ay. Kaya example. Kenuksa kain. Kum unong mikmat. Kum ubat. Kain bapidai usakri jo kipait ba. Pini dah kenuksa. Yang kinong ikai. Buat siya hamadan kimi atulap. Kiong no. Kiong ba. Non pisaban siyo. Ngin odd dia ketulap. Jong ki grade 3, grade 4. Kemudian you. Ki LD, ki UD, ki tribal, ki pion. Ngin odd siteng. Nga odd siteng ketulap. Jong barok ki officer pati ki IS, ki IFS. Nang takin sa odd jong kini. Dan galat, doktor. Ayla yang ni. Ngan sa ni OIP kepisah. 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 Chairman ilang penengkot. Hoy kadai ka fi ong mengelap syang taka clean politics. But habang ilarung hakani ka jeli ngiyo sawi ka jingkren beki ong ba belai pi rung politics is dirty. Nai ndala rung kam dei dirty. Dei ki breu hi ki badan hapo ki bapenlong dirty. Lada ngi sudan habar ngi kedau. Ngilak ban kedau kat pamon hendrei da rung hapo pin sau tho. Dan ngirung hapo dan ngin sapen khot kanya kata kakti kata kalong ka challenge yangi bat kong ko Congress party ngong ipingi dan kibat hamai sudah bat kani ka challenge batang na bar ngimla ati ban sukdaw rung hapo then you go and clean the politics then it'll be clean kam day ka palong dirty day mangi pa palong dirty ya ka politics khublai shibon ban sujuba be direct ya ka jaga jingkali ki jongi doctor ngaku abangan ban biang sa isin dei nakata ka daw baka BPP kami kawan syakmat ban pensyong nongrim yela di hakani ka way amar bangi don kam ya ki breu ki ba ngan aung daga ketin pareng kniat mo we need people who are strong and we need leadership who has decisive quality and the quality of being a good human being first bangin ensure bangin kwa syu bangin ya kursum lang hakani ka kti hakani ka jingbam sap ko pi ong pi but kadai na kata ka daw hi ka ba mangi ngimi syakmat kum uwei na usam larong ba obodon ka jingkit kle na markat sebengilej ngima ba ki o ki breu ki ot ba dei tang kani ka jingbam sap hi ka ba penhiar dor ya ka jinglong ka jingman ka jongi ba de nong ki thau ki jongi badai hakata ka nong rem mangakwa ban ong biang sa sisin ngi don ki nong lam ki banut ki beslur bat ki banut ban peni da galenti ka bapha namar balai kani ka dei ka por yangi ban sedang da galenti ka ba thamai da ka jingmot ka ba thamai bat ka nong thamai hi bro ka wei ka don kam ya ka road map ka ba thamai bat kani ka dei ka sinjam ka ba red e ka bangila ban sedang ban peni shi ki nong shong snong ki jongi bat don galenti bat ngila ban le ya kata om ba kum ki wei ki ong ba kam don syu kalat kalenti ban penbha lani bangim num yasno tilang lani bangim num yakursum lang bat ka jing bam saw kani ka dei ka jawab ka jonga khoble shibun do am sang ko bai las ini iba na do menai am las ya don likely ki jing kali ban kali balingkot ba ka wei tang ka wei ngon kali mo kwa man kali ya i ba Charles candidate jonga TMC tang ka wei ka long ba Shwa tai bei jing pensai na fi kalong ba habi dei ba ki vika ki MYE ka tisbo lada ka TMC le ka kawan ka bor le da kamwan ka bor hato itu ki ba register finle kumno haganur kom finle shwa tai jing pensai ka my card ba ka V card in lada register lada ni wana ka bor hapo 100 post ni in penterikam ya kini ka my card bat ka V card ai kublai sisi ni candidate baro ke balai participate akan ka program ka bala penbek da ka dorbar sedang lau jenreu rengkat bat ka extra committee ai kublai fi ki pajba nong selaman jong sedang lau jenreu ipiwe kinong kersian jong candidate ki balai wan akan ka skribi sak hilang tengam dan ni ai ben grand bat ka ngabu akan jimut ke berkat ke jong pi Yano pidi banjit, bat yano pa pimday banjit. Kasong hagaman kabalay loy kajong pi. Nakaliang ka dorbar sedang ngimdan kanong kajing
kentu dan kejing ong yanongin buat di yanongin buat kasong hapi ki pajba kublai sibuan kadorbar kamiting kalawai